Kajipule na kitab jingkhen kalanong bakhat uway kadkhot ka basaw adum khat san kipai Israel kali awangin dayo don ban bam ni sngo kan mau kidok ha bangi yo bam ha Egypt ya ki sokhia ya ki soter ya ki jelang ya ki piat bat ya ki rensun Henry mentala stai baro kabor ka sor jungi bat omdani satia Henry tang yau ni mana ban pen yuta umana ulalong kum usambai dahania bat kador kadar jung ukum ka penur thin kipai ba kila lek keleng bat kila khari kila taliat hakimau taliat negi shudong haki thlong nangta kisashat haki khiu bat kishat kpu da kajingmat jong kalalong kum kajingmat jong ki kpu blashet hakom phniang habahap ka Jerman miet haga jakadara umana uham lang bat ka Moses sulai sngo ki pai ba bagiayam habaro ki thleu yeng jong ki man lau breu ha ka jingkhang ka yeng jan jong bat ka jing bitar utrai kala klang lem teu Moses ulaku sulai Moses loong ha utrai balai mela penjanjar shakri jong me balai bangan syam isn shu hakmat jong me bamen penket halor jonga ya ka jingket jong uni upat ben riu baro hato dei mangamu ubalapun yaune upat ben riu hato dei manga ubalakhai ki bamen ong hanga tora ki hakashadam jong phi kumbara kanong rikhun ye khunlung ibadang bun shadu kata kari ka bamela smai ban ai ki pa tamen jong ki nang no ken ngan yo do ban ai kat yaune upat ben riu naba kiyayam kamat jonga bat ki ong aido yengi mengen bam ngamla ban kit marwe yo new pai ben riu baro ka jingkit ka kya pala denga lada mendang le da kumne yanga supanyap no yanga shisndon lada nga shem jing isn kamat jongme khnang bangan yo yala ka jinglanot ka ktien jong utrai kasam ka baprapuai troy kemen hoblay ka bor jongi kipat jonga kim shem sngap ka sur jonga bat ki Israel kim tre ban ko ngo yanga komcha ngalai eki ha ka jing mutlob ka do no jongki bakin bot yela ki jing modur troy kemen hoblay ka bor jongi aban ki breu jonga ki shashkor yanga ban ki Israel ki ya ekilenti jonga nganjin dala pendam sisndon ki nong shon jongki nganjin dalara laka kti persya ki dusmon jongki terwai kemen hoblay ka bor jongi kito ki ba isi try kindam tonya khamat jongu bat ka jingsha pendam jongki kane junom Henry ya ki Israel ngandap sa do keu babatam ban penhun ya ki de kangap nau mau siang terwai kemen hoblay ka bor jongi kejimpuli na gospel bakoi ka kum Matthews kalnong bakhat saw record khala hidu bar puway habau jisu le sngo shapang ka jingyap jong Yones Baptist lamino nang ta da kaling baralek wei breu shakajaka bakenja Henry haba pai ba ki lu sngo shapang kata kilami na lagi shnong bat kila bod yu da ka kejan habau la her na kaling le yu pai ba babun tu la dap da ka jing sngo sin ki baralapan ko ki bapang jongki andala khamno ka sngi ki sunran kilawan shu bat kilaong kane ka dei ka jaka bakenja sakaporu kala palat menja tapano ki pai ba bakin ya le shala ki shnong bat kin thiet jingbam na ka banja yeladi jisul ong kim don kam ban lek phi ken to ai bakin bam kil ong
hang ni ngi don tang san tali ki pu bat ar tali ki dok ha teu lo ong wan ra ai ki hang ni hanga wala pha ai ki brio ban shong hau phlang nang chao la shim mi ki san tali ki pu bat ar tali ki dok ha la khmiet cho beneng bat la kar khu bat la kdia bat la ai ki pu ha ki sanran ki la sam ki ha ki pai ba bro ki la bam haban na kadang bat ki sanran ki la lum khada syang ki ling khot lang khai ki batam kirang ba ki bala shong bam ki la long kumbasan hajar ngot khlem da kheng ki kan thai bat ki khna the gospel jong trai